O Menteri Kapuli Putih jong Sarkar Jela obat lakmen rembui hendak kenyau tarik urusau. Ula pentip bak Sarkar Jela kalarai bakan syak ya kena skul upper primary kata kena pulih kelas 6, kelas 7 bat kelas 8 bakila benet sa skul na do kakatsan tarik mentau benai bat kidai pat banyu jung betchwa nayeng kum nak kikmeki pa bat kejinet sa skul kanlong kum mencuya kendu ya kinang hikai benwa jingerap ya subjek ki bakisam jing halor ke jing sim kelas haki kamera kelas ubal lakmen rumbui ulong ba halor kani kin hap ap shwa hadu ka khalai tarik urisau hadian baon pelong shwa ya ke jing bishar la kalong ne em ban sim kelas haki kamera kelas nakadang jongi ngilai song mene tengi larai ba yaki upper primary nadu kelas 6, 7 and 8 ka bangila le nakamentaki kelas 9, 10, 11 and 12 lashib nai kanlong kumju ba ki school kin play om nak bentaban ki classroom teaching Henry ba kin play nak mentagi na class 6, 7 and 8 lada ki kmi pa jung ki kisha ban le consult ya ki no hikai jung ki ban le watching tip ki ek syllabus ki bangin pule ban le watching tip ba naki tu ki kot ki ek bangin ka bam don kam nak bentag cim pule jung ni uneu snem tak den takadau nado khat santrik ki upper primary school kin play nak benta ka consultation jong ki khana school kumbalong na benta class 9, 10, 11, 12 kumbalong kane ka u director jong school education mendin ka sarkar kala batha yo director of school education ba un ya consult ba ki stakeholder kumba pitip hapo ka state ka chigi ki don kumba khasan hajar tam ki school kamlong ka basuk ya director ba unle ya ka consultation hangne hapo shalom tengi la empower ya USDACO la ne USDACO as the case maybe ba kin ya consult ba ki stakeholder hantu ba kumno lalong ne ban play ha kano ka dor kin play ba ya kan ka feedback kit pen poi shangi ha ka khalai terik nang bagin bishar la ka classroom teaching lalong ne em ban based on the feedback kan long ne em bangin le kawai ka bapin kemau kolong ba hakan ne ka por covid ka ngiya iba ka don ka disparity ka don ka digital divide ka ba ngalaman ong ba ki babun ki school haposor kila le bun ki ek lang ba ki online classes jeng ki kanrek hapo onong kondong pat kimdon ka kalat den ta kadaw ni ban ailat ya kitu ki khana khamtam ki bamdon kalat ban ya kendu ya kino hikai jung ki bakin tip kain ka ikilan nong ki bakin pule bakin tip kain la don ki bakim snut ho kin ya bakli nang no hikai den takadaw ngil lashim ya karai banado khasantri ka bala le namta class 9, 10, 11, 12 lashim dai kan continue ki class 6, 7, 8 ro ki la ban le kumju